Jingiarap ka Seng Jingiarap National Youth Movement Wkhd District ha ka pratrik lalingkot Arhajar Arpuway ha Shnong Mawphansin ka baha bapo upo dusam jong ka Wkhd District layo banyarap ye kilong yeng ki baduk bat ki baduna dekat ta ki jan kuptia bat ki jan ki basat ya kani ki jinglei Jingiarap lalam khmat do president ka Wkhd District uba Thailand Star lingkhoi haringkat ke jesran lang finance secretary uba costing wal nongsi u publicity secretary uba dan bok margar assistant organizing secretary ba lieutenant nongkathar u isi member ba Thomas Kharsumli u finance secretary kanong circle uba kitborlang iem u isi member kanong circle uba teborlen manyak bat u saudar Mawphansin uba longkemi Kiba armet ada ja ki jingpang ki jingstom Kiba sendat ngila banong tang nakadaw ka jing bombiang ka surok ro yole sekin poi shaki no kino pat ki jingjia Kiba sungsi tena kaliang jungi kumbaseng rengkat bat ka Shnong hi bor kawai ibu ka jingkerpat ya ka sorkar ba kin phai khmatlam namta kane ka Shnong Mawphansin ka badai hapok ka Wkhd District ha kane ka Shnong ka jungi kalong ka Shnong ka ba dangsa din ha borok iliang tiangseu rai khublai sikade e na ka bata jongphi rengkat ki pradikot ki balala ya ka ban yo poilang ha kane ka program ha kane ka Shnong ka jungi ti ngamla banjer kerteng iwei hadin iwei khamtam na kaliang ka Seng jongphi lakumno lakat nongut nrei ngaseu ya ban ai khublai klumlang ya baro menta ka singi ka badai pratrik ka bangnya tunlong ha kane ka Shnong ka jungi ba pila kroi banwan ban yukjat ha kane ka Shnong ka jungi ti ha kane ka por ngaseu ban kentu khamtam nagaliang ki Shnong ki jongi ro ba kinlong ki ba shashkor hakinu yalam ba kinpitin lenti nang ni sekmat hakinu ki jing e hapleng ki jing syam bat lap ha ki jing im ki jong phi te khindiat khamtam kumba hakani ka por ngapan sngeu hapleng jong phi lang baro rengkat kum ki Shnong ki longkmi ki longpa ki samla ha kane ka Shnong ka jungi ba nang ne sekmat yole se ba mo kum ha ka Shnong ka thaw ka jungi lane hi ki wei ki Shnong ru ngasngau yi ka banai khublai yapi ba pinang trei chirham kum ki samla ki ba trei stom ha kane ka dong ka thain ka jungi khamtam ha ka Wkhd Hill borok away ba pinlong ki balakloi banesim benta ha kino ki jing e hangi ki pai ba te ha kani ko por ba ngakarpat juro ba kum kani ka Shnong ka jungi kalong ka Shnong ka baret nrei ngilap batsyam ba lengba ka jing pnisya dak serket ba ngalek doktor per khamtam na ka benta jong ni ki Shnong ki jungi ki badon ha ki bom yu sneu bat ki bom yu i ki khmat bat ki balong ha ka ti khotmat ka jongki ba ki don ka jingpang lani ka jingsitom ba per ti ha kani ka por ngse bon karpat kintu preng jongpi ka Seng rengkat ki bor bahalor ba ha kani ka Shnong ka jungi ba kilong ki balakloi banya trailang khamtam baka sorkar kan ai kino ki Jingiarap yang kerpat hapleng jungi kum ki rangba Shnong ne kum mangalai lai hakane ka por ngolong kum sordar banakali ka sorkar kan phai khmatlam na ka manta jungi bakin yo ka jing mantoi lengba ka sorkar kan ai ki Jingiarap ti ga tu khamtam habhi batonang ne sikmat ngin ya trailang lagi long hakino ki benta hakano ka kam bangilap batsyam ngikentu ya phi papin ai ka ti kamon dakti riang ban ya trai rengkat bat ngi ba kinlong balakloi khamtam hakane ka Shnong jungi pagilong ki batang tuna pagilong ba ngim syamla kotbor kum ki wei ki Shnong hakini ki dong ki thain ki bamarjan tangini kintin sneu ai khublai yati khublai sibor